tap jong isaya kalenong gabasau puar kadekot ke Nyngkong hadu banyo hakmi usyakri jonga ya u ngashan bor ya u ngalajit kerpang mengadap da kejingkemen hau ngalai hau yau mensim jonga baun wanra ya kahong kabanala kijai benriu unom perta na unom kaangsla unom jam hakilenti singkin unom kedia ayu kha ubalakhen unom pelip yu sai syarang badang meding wan lam na kajing ya kahok kason unom kenran unom lengya tat hadu badayeng skem kaan besisya kapertai naba kiri khap duriau ki angnot ya kajing hikai jungu kumne uong ublei kenran ubala thau ya ka sahit baneng ki bayar bala penwan dor ya ka kendau badia kenja jentau ki badon haka ubala persat mensim ki briu baro ki basyong haka bad ubala ajing em hakito ki baim haka nga utrai ngala khot ya phi nakabanta ka hong ngala betin ya phi dakikti bad ngala thau dor ya phi ngala thong ya phi banlong ka jutang ya ki pai benriu ka jingshai ya ki jai benriu ban penpek iki khmat jung bamat la ban penlaj iki koi di na ka bendi ban na ka patok po kendau ka badum ka ketien jong utrai kasam baar punyau utrai ulong ka jingshai jonga bat ka jing penim jonga utrai ulong ka jingshai jonga bat ka jing penim jonga yano ngan ting utrai ulong ka kut baskham jong ka jing em jonga yano ngan khau eng utrai ulong ka jingshai jonga bat ka jing penim jonga haba kito ki bale sniu kishur shajan ban bam ya ka do jonga dei maki ginong shun bat kidusmon jonga ki bajen thot bat kalon utrai ulong ka jingshai jonga bat ka jing penim jonga lau pa ye pom usyong dara persya enga kedonot jonga kanom ting la ka thma ka ki persya enga la ka taru ngam sngau shngai utrai ulong ka jing shai jonga bat ka jing penim jonga ngangek bangan sayo i ya ka jing bahau trai hakari jong ki baim to kermen hau trai to long bakhlañ to penyau ya la ka do nut bat to kermen hau trai utrai ulong ka jing shai jonga bat ka jing penim jonga ka Jingpule naga gospel jung yonis kalenong ka bakhat ar ka dekhot ka Nyngkong hadu bakhat wei Henry Sngi shua ka paskha ujisu lalet shabethania ha ka balasyong Lazarus ya bau jisu la penui pat na kajingyam ila pelong ka jingkhoi miet na ka benta chung uhang ta kamar tha kala pen kre pen krum Lazarus pat ulasyong bam lang bat ujisu te kamaria kala shim shikhiu ka jingsle bashreng iubi bakordor kawan pensle iki kejat chung jisu mat kala nyat iki dalau nyukli ka jingsing ubi kata ka jingsle kala pendam ya ka yeng baro ka wei na kisenran jisu ujudas Iskariot uto bala sashat kala ya ulaong balai syam ladi ya kane ka jingsle lai spa denar bat ai haki baduk ulaong ya kane dai namar ukhain kor ya ki baduk Henry penban na barba ulalong umentu ulaking mau ya ka pelapisa bat uju tamti naka kumtau jisu laong le kan mat le kan tengkai kat ba kadon na ka benta ka sngi tep jonga ya ki baduk pidon barbor bat pi Henry ya nga pinom don barbor bun ba ki ju ki lo sngi bu jisu ladon habetania kumta ki layalik syata kilalej om tang namaru jisu Henry ban Pedro ya Lazarus ya bau jisu la penmipan kumta kirang ba leng dok kila tau buat ban peniap ya Lazarus ru
namarba day nakadaw jeng babon kiju kila ino eki bat kila ngej hau Jisu. Ka gospel jong utrai.